Ke Iran ka berngem ban sukeliang halor ka jingsa penyiap jong u nongelam sain perthei jong ka Hamas. U Ismail Haniyeh u balak klatno ha ka jinghiat ma da keleng uinchimet ha Tehran. Ong kilat pathai kubur jong ka Iran. Ka Hamas bat ka Iran ki keno ya ka Israel na ka banta kane ka jingsa thambor. Ka Israel kam siap lakren menchua kala berngem bal penduk jaj ya ki nongelam jong ka te ka kunhun. U Haniyeh u ban ribu arsnem karta. Udai unongilam ubarang batam ubala psa penyiap nadu jing sya thambor hakan yu terik ulaber ke Iran kanong kersan bakol santam jong ka Hamas ka pembena ya ka jing skongsi ka ba lasngi bat ka kular ya ka jing pistom ka bajur persya ya ka Israel kene ka jing sya penyiap haden kartu kanne kenta balahiat ma Israel ya uhe cipai jong ka Hezbollah Lebanon ka penjur ya ka jingting ya ka jingile ka bakham he ha ka than Middle East ka jingyap jong Haniyeh ka la ru ban penslem ya ka jing persang ban wanra ya ka jing sange thama ha ka za